Ïoh 25 mynta ruh nga kmen briew ba ha ka jingshem ïa kane ka apot ka. Burom ha ka Nga dei Cynthia Kharbutna, te nga sah nongthymmai nongshiliang Block 1. Ngam ai wai ka. Haba u die ka mar jong nga. Ka mar jong nga u die. Te kumno ngan shim ai wai na u. Te haba u ïarap ïa nga, u dei u paralok uba ïa shong ïew lang hangne, u Qatar u dei u dkhar. Te uba shong ïew lang hangne, uba ïarap ha ïa nga ruh. Ba kan ïa ki dkhar. Ki comment kumto kumto nga kdup dkhar. Tang ba nga la ïoh ka longïing longsem katne ïa. Ngam pat ïoh lok dkhar. Hooid, ki paralok nga don, tang ba ngam pat don lok dkhar. Te la bynwat na ka census. Ki khun jong nga baroh saw ngut, lai ngut la ka jong kpa, iwei la ka jong kpa. Tang kata nga don lok. Te ki kren beit. Nga ïoh lok dkhar kumta, kumta, kumta. Ki mat kren se. Ki mat kren namar u thylliej kren shuh te. Kane ka ktien kaba kren tang ba ïa kaei kaba phi kren pat da pyrkhat bha ba kren namar ki don ka ïing ka sem, ki hynmen ki para. Te lada don ba kren ha ki pat kin sngew kumno. Da shuwa ban kren da pyrkhat shuwa te. Tang ba kine kiba kren pat tang ki dei kiba ym shem te. Ki shu kwah, ki dei ki briew kiba ym don kam ym don jam ba shu kwah ban, aïu, shu kwah ban comment tu. Kwah comment tu ngam sngew ei. Lada ba nga sngew rem ïa ki comment ong, ngam wan hi re hangne. Tang ba mynta sngi pat ki burom bha ïa nga. Ong ki burom bha ki paidbah. Ki paidbah ïa nga ki burom, wat ki tourist, wat ki Khasi ki burom bha, ki da ai kti. Ki da ai kti, nga da ïam, nga da jaw ummat mynta sngi. Ki dang don de kum ma nga ba shem. Ki dang don. Tang kiba la kut jingmut te ka mut ki lah te ba kin ïeh noh ïa kitu ki kam mo. Tang ba ngan ong kumno, kum kitu ruh mo kiba aïu. Ki dei kiba la khap ong ïa kata mo, ki dei kiba la im ïa te ïa katu ka kam. Hato nga peit kum ma nga ki tyrwa. Briew nga ngam dei te ba im tu ki kam, tang ruh ngam treh. Ngam treh ruh, ngam treh re, namar ba nga la im beit hangne ha Khyndai Lad. Nga ïoh ja nangne, nga ïoh pynheh pynsan ïa ki khun mo kong. Te nga la ïoh 10,000, nga la ïoh 20,000, nga la ïoh. Te ka 50,000 ruh nga la ïoh. Te mynne ka sngi nga dang siew 1500 ha ka Union Bank. Te da ka jingkyrshan jong ki paralok te nga sa ïoh ban siew te. Te ba nga wan ne habar hi. Hynrei lai bnai mynta nga khlem ïoh siew. Mynta hi nga sa ïoh siew. Nga sa ïoh siew mynta. Mynta hi kan shuwa ban kut bnai. Nga sa ïoh siew mynnin ka Union te ka Canara ruh mynta sngi nga ïoh siew. Ki, ka ngan wad lad wad lynti shano kong. Ngam don lad ngam don lynti shuh. Nga la pyrkhat bha, nga la pyrkhat sani bha. Te ngam don lad ngam don lynti shuh. Bha ba nga thad ïa la jong hangne na bynta ki khun. Nga kwah pynang pynstad ïa ki khun. Da kane ka kam lada ka sorkar ka pdiang ruh, lada ka sorkar ka ai lad ïa nga hangne te biang bha. Ai lad ïa nga. Namar ka jingshem jingeh ka mut dei tang ma nga, kiwei kim shem jingeh tharai. Te ruh nga shem jingeh, te ruh nga wan ne, nga wan beit ha ine i jaka la jong hi, ha ine i jaka ba nga ïoh ja, ïoh pynheh ki khun, nga wan hangne ko. Ki don kiba ai, tang ba ngam da ïoh siew re te ïoh u trai. Tang ba nga ïoh, no, 400 tyngka. Tang ba nga ai beit 400 ruh. Nga la phone ba nga wan shim ïa ka pisa. 400 tyngka nga ïoh. Te mynta sngi te kiba nang pat ñiew ruh. Shu ai beit tu. Tang mynta sngi kiba ai kham beit.